Ha kane ka por, shuwa ba ngin ïoh ban ïa sdang ïa ka jingrwai pynhem mynsiem ka jong ngi kum ki khun samla, ha kane ka janmiet to ngin ïa pyndem ha U Blei ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi sngew ban ainguh ïa me kein ko Kynrad ba ïeit. Ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kein ko Trai, me la pynlah pat kein ko Trai Jisu ba kordor ïa ngi sa shisien ba ngin kiew kane ka ïing kaba kyntang khuid ka jong me, ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong me kein ko Trai. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin sa ïoh kein ko Trai ban ïaroh bad pyndonburom ïa me lyngba ki sur jingrwai kein Kynrad ba ïeit, nga da duwai to da sait ma me ko Trai ïa ngi da ka snam ka jong me kein Kynrad ba ïeit. Ba ki jingrwai kein ko Trai kiba mih na ki shyntur ki jong ngi kum ki khun samla, kin da long shisha ka bor ïa kita kiba ïohsngew kein ko Trai Jisu. Bad kan long ruh ka jingkhot kein Kynrad ba ïeit ïa u paidlang jong me kein A Blei. Long ryngkat bad ngi kein ko Trai ha kane ka por, ha kane ka janmiet kaba mynta kein ko Trai. Ngi shu aiti ki ksang jong kiba khlaiñ bor ki jong me. Ïa kine ngi pan bad ngi buti ha ka kyrteng U Jisu ngi da duwai. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh ban ïa sdang noh ïa ka jingrwai. Ha kane ka janmiet ngin ïa rwai lang ïa ka nombar jingrwai kaba 547. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai uba la map ïa nga, ban burom ïa ka ktien buaid bad ïa ka diengphna. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop. Mynta ngan kmen junom shuh. Jisu U Trai, nga ithuh bha, ha U nga shaniah ruh. Bun ym pynlehraiñ kum ïa nga, ba kyrmen skhem ha U. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka ding ngin ïa bteng biang sa ka nombar jingrwai kaba 548 bad 541. Lok lada phi kwah ban sait khuid la ki pop. Lok lada phi kwah ban sait khuid la ki pop, to wan sait ha ka snam khun langbrot. Wan na shaniah lut ha jingai ei jong u, to wan sait ha ka snam khun langbrot. To wan sait, to wan sait, to wan sait ha ka snam khun langbrot. La pop la tam ïa phi baroh shi rynïeng, to wan sait ha ka snam khun langbrot. Lada phi kohnguh jingkhot U Khrist U Trai ban wan sait ha ka snam khun langbrot. Jingsuk mynsiem phin shem shi lynter jingim ba la sait ha ka snam khun langbrot. To wan sait, to wan sait, to wan sait ha ka snam khun langbrot. La pop la tam ïa phi baroh shi rynïeng, to wan sait ha ka snam khun langbrot. Haba sngi bishar kan poi phin sa shad kmen ba la sait ha ka snam khun langbrot. Namar ba phi lah ban shong suk ha bneng da jingsait ha ka snam khun langbrot. To wan sait, to wan sait, to wan sait ha ka snam khun langbrot. La pop la tam ïa phi baroh shi rynïeng, to wan sait ha ka snam khun langbrot. Kumta lok phim donkam ban dang pynslem shuh, to wan sait ha ka snam khun langbrot. Ïoh ba poi ka por ba la jingkhot kan wai, to wan sait ha ka snam khun langbrot. To wan sait, to wan sait, to wan sait ha ka snam khun langbrot. La pop la tam ïa phi baroh shi rynïeng, to wan sait ha ka snam khun langbrot. To ngin ïa bteng biang sa kawei pat ka jingrwai, ka nombar kaba 551 bad 544. Lada phi kwah ban ïoh lait na ka pop. Lada phi kwah ban ïoh lait na ka pop, don bor ha ka snam, bor ha ka snam. Lada phi wad bor jingpynshoi ban jop, don bor ba phylla ha ka snam. Don ka bor, bor, bor ba trei phylla ka snam Kalbari, don ka bor, bor, bor ba treiphylla ha ka snam kordor Kalbari. Lait na jingmeng bad jingkwah pyrthei, don bor ha ka snam, bor ha ka snam. Wan ban sait khuid ha ka wah Kalbari, don bor ba phylla ha ka snam. Don ka bor, bor, bor ba treiphylla ha ka snam Kalbari. Don ka bor, bor, bor ba treiphylla ha ka snam kordor Kalbari. Lada phi kwah ban kham lieh ïa ka ïor, don bor ha ka snam, bor ha ka snam. Ban kut ki thohbria ha wah ba kordor, don bor ba phylla ha ka snam. Don ka bor, bor, bor ba treiphylla ha ka snam Kalbari. Don ka bor, bor, bor ba treiphylla ha ka snam kordor Kalbari. Shakri U Jisu u syiem bymjukut, don bor ha ka snam. Don bor ba phylla ha ka snam. Don ka bor, bor. Bor ba treiphylla ha ka snam kordor. Ka por ka la ïaid. Ngi ïoh ïa ka ban ïasdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei ha kane ka janmiet kaba lai jong kane ka taïew, ha kaba kum ka balang lyngba ka jingïaseng ïalap ngi la ïoh ïa ka ban pynbeit kane ka taïew baroh shi taïew. Nga sngew ïa ka ban ai khublei kyrpang ïa ka jingïaseng samla. Kaba la sei ka jingsuk ka jong U Blei ka nang ïa ïalam ïa la ki jong ki khun samla. Nga pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh, kiba la lah ban poi ha kane ka ïing kaba kyntang ha kane ka janmiet, kiba dang don ha lynti ban wan sha kane ka jingïaseng ïalap ha kane ka janmiet. Bad kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa kiwei pat ki paralok kiba don hapoh jong kane ka shnong ka thaw ka jong ngi, lehse kiba don ha la ki jong ki kam ki dup ki jong ki, la ki long ki ïing ki sem, ha ki lynti ki syngkien lane ki dukan, kiba lah ban ïohsngew lyngba kane ka kor jingpynsawa ha kane ka janmiet. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ban ïashim bynta lang bad ngi kum ka balang ban shakri ïa U Blei ha kane ka janmiet. Bad kumjuh ruh kiwei pat ki para mynsiem kiba kordor, kiba ai ïa ka por ha kane ka janmiet ban peit lyngba kane ka channel ha kaba ngi ïoh ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Ngi ngeit skhem ba ka jingsuk ka jong U Blei kan ïai long ryngkat bad phi lem bad ngi. Bad ha kane ka por ngi sngew ruh ïa ka ban pynpaw ïa ki jingpdiang sngewbha na ka bynta i tymmen basan lem bad ki paralok kiba la don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet na ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Tymmen basan kum ka balang, naduh ba phi la pynkohnguh ïa ka jingkhot jong ngi ka balang kum ka balang lyngba ka jingïaseng ïalap, ngi la pdiang sngewbha ïa phi. Te ha kane ka por ruh ngi pynpaw ïa ki jingpdiang sngewbha ïa phi ha kaba phi la don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Te ngi ngeit ba U Blei ka jingsuk un ïalam ïa ngi lyngba kane ka por kaba kordor eh, ha kaba ngi ïoh ïa ka ban ïa shakri lang ïa U Blei. Te namar kata ngi ïoh ïa ka ban ïaid shaphrang ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kaba ngi ïashim bynta ïa ka jingrwai kaba 553 bad 546. Don bun hajar ha pyrthei, don bun spah ha la ka ri, bym tip jingïeit ba jong U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Sha kine ei ban leit ïalap, jingpynim ei ban ïathuh, jingkñia ba tlem ba khraw ba dap, ka dawa ba kin ym duh. Bad hadien jong kane ka jingrwai, i samla ba la pynbeit ban shim ïa ka ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ïalam ïa ngi jingduwai, in sa shim ïa ka bynta. To ngin ïa ïeng lang baroh. Don bun hajar ha ka pyrthei, don bun spah ha la ka ri, bym tip jingïeit ba jong U Blei bad jingsiewspah Kalbari. Sha kine ei ban leit ïalap, jingpynim ei ban ïathuh, jingkñia ba tlem ba khraw ba dap, ka dawa ba kin ym duh. Sha khlaw shap dap ka pop ka lam, ban mane Blei ba kynsha. Mynsiem babha baroh dam hapoh jingdum ba thala. Ïa kine mano ban leit wad, mano ïa ki ban pyllait. Jingïap ïapli jingkah la kat, lynti jingim ruh la lait. Spah nam burom bad jingsngewbha, ki jingpah shukor pyrthei. Dohnud u briew ki pynbyrngia ha jingthala ba shyrkhei. Ïa kine mano ban kyrsiew, mano ïa ki ban sngewlem. Ka biang jingshah u khun u briew ban pynksan ei ki barem. Jisu, Jisu, tang me me lah ban pynim na jingïap duh. Bun bun hajar hapoh ba thiah ban khie nangta bym lah shuh. A pynmih kyrkai. Hashwa ba ngin pyndem ha U Blei ha ka jingduwai, katne na ka ktien bakhuid ka jong U Blei. Ngan pule na ka shithi u Paul u apostol sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 10. Ki ktien kiba ong: Kumba la thoh, ym don u bahok, em, ym don uwei ruh. Na ka shithi kaba nyngkong u Paul u apostol sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 33. To wat shah ban shukor noh, ki jingïasyllok basniew ki ïa pynpyut plak kein ïa ki akor babha. Bad na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 17. Shisha nga ong ha phi, uno uno ruh uban ym pdiang ïa ka hima U Blei kum u khun khynnah, da lei lei ruh un ym ïoh leit bsut hapoh kata. Te ngin ïohsngew ïa kine ki ktien bakhuid ki jong U Blei, to ngin pyndem U Blei ha ka jingduwai. A Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh kein A Blei namar ka jingïeit ba ka jong me, ha kaba me la theh sei bad ngi long kumne kumba ngi long kein ko Trai, dei namar da ka jingïeit bad ka jingaiei ka jong me. Kum ka balang kein ko Trai, ngi wan ban dem ban nguh ha khmat ki sla kjat kiba khuid kiba khuid ki jong me kein ko Trai. Ngi duwai ha me bad ngi kyrpad ïa me, to isynei kein ko Pa ïa ngi kum ka balang bad ki khun hapoh jong ka balang kein ko Trai. Me ïohi shisha kein Jisu, ngim long ei ei ruh em ha khmat ka jong me, ngi long tang ki briew kiba jot kiba rem, ha kaba bun sien kein ko Pa ngi leh lyndet ïa ka mon ka jong me. Hynrei ngi ainguh kein ko Trai namar ba ka jingïeit ka jong me barabor ka ïai wan kein Jisu ban pyntyn bad ban khlieh noh na ïa ngi kein A Blei, haba me ïohi ïa ngi ba ngi la leh jngai na me kein ko Trai. Jisu ba kordor, nga duwai ha me, to ai ha ngi ïa ka bor kein ko Trai, pynkup bor ha ngi ba kumno kein Jisu ba ngin ïeng skhem kein ko Pa ha kata ka jingngeit Khristan ka jong ngi, ha kaba me ïeit shisha kein ko Trai. Ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ki long ki sngi ki jingjynjar kein ko Trai. Kat shaba ngi phai ngi dap tang ki jingeh suda. Hynrei O Jisu ngi ainguh ïa me ba me long ma me uta U Blei uba ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen. Me long ma me U Blei uba ai ha ngi ïa ka jingkyrmen. Kumta kein A Blei nga duwai ha me, to sait bad pynkhuid phar kein ko Trai ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi. Hooid kein ko Trai, lehse don na pdeng ki khun ki jong me kiba klet kein A Blei ba me me long U Blei uba ai ïa ngi ïa ka jingkyrmen. Trai, pynpeit kein ko Pa ïa ki khmat ïa ki dohnud ki jong ngi, khnang kein Jisu ba ngin skhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Wat lada ngi don ïa kino kino ki jingeh kiba ngi ïakynduh, la ka long ha ka kam ka jam kaba ngi don hapoh ïing poh sem, lane ha ka shnong ka thaw, ha kano kano ka lynti kaba ngi ïaid, ïarap kein Jisu pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin don ïa kata ka jingïadei kaba jan eh bad me kein ko Trai. Jisu ba kordor, aïu ngan ong ha khmat jong me ha kane ka por, hynrei to sait bad pynkhuid da ka snam ka jong me ïa ka dohnud, ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por kein ko Trai. Da ryngkat naduh ki khun khynnah kein A Blei, ki samla, ki rangbah, ki tymmen basan, ki pastor kein ko Trai, bad baroh ki nongkitkam jong ka balang. Hikai ïa ngi ha la ka sngi kumno kein Jisu ba ngi don ïa ka mynsiem ka jingïeit bad ka jingshitrhem ban shakri ïa ka kam ka jong me kein ko Trai. Da ryngkat ruh kein A Blei bad ka shnong ka thaw ka jong ngi, da ryngkat ki nongsynshar shnong kein ko Trai. Ai ha me, ïa ai ma me ha ki ïa ka jingstad kein ko Trai, kumba u Solomon u donkam ban synshar ïa ka hima ka jong u. Nga kyrpad ïa me men ai ka jingstad ha ki ruh kumjuh bad ha ngi lang baroh kein ko Trai, ba ngin long kita ki nongshong shnong kiba kohnguh kein ko Trai. Jisu ba kordor, nga duwai ha me to isynei da ryngkat ruh bad kito baroh ki khun jong ka balang, lehse kiba don hapdeng ka met kaba rangli, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Trai nga duwai ha me, to ktah kein Jisu ïa ka met kaba rangli ka jong ki, ba kin lah ban khie joit noh na ka jingthiah ka jong ki, lyngba kane ka bor ka jingsawa kaba ki ïohsngew kein ko Trai, lyngba kane ka jingïaseng ïalap ha kaba ngi la dep ban pyndep ha kine ki ar miet. Trai nga duwai ha me, to ïalam ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka por ruh. Wat ïehnoh kein ko Trai ïa ngi, hynrei ai ba kiei kiei baroh kaba ngin sa pyndep ha kane ka janmiet kan long lyngba ka jingïalam da ka bor jong Mynsiem Bakhuid jong me. Da ryngkat bad i chairman kein ko Trai, da ryngkat bad kein ko Trai nga duwai ha me, to sait pynkhuid kein A Blei ka jingmut ka jingpyrkhat ïa i tymmen basan i ban sa sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me ha kane ka janmiet. A Blei kyrkhu ba kiei kiei baroh ki ktien kiba men sa pynmih na ka shyntur ka jong i kan long ka jingmyntoi bad ka jingkyrkhu ïa ngi ki para bangeit ha kaba ngi ngin sngap, bad ka long ka jingkyrkhu ba ngin lah ruh kein Trai ban thep ban ri kyndong ha ki pla ba kynja mynsiem ki jong ngi. Trai, shim te ïa ka por kaba dang sah baroh jong kane ka janmiet, bad to da ryngkat ruh ha ki miet kiba dang sah, ba ka balang kan sa pyndep ïa ka jingïalap ha ïa ka khubor ka jong me kein ko Trai. Shim te kein ko Pa ïa ka jingkhot kyrpad jong ka shakri kaba tlot kein ko Trai ha kane ka por. To da map bad klet noh kein A Blei ki ryngkang ki palat kiba me shem ïa ki sngi ki jingim ki jong ngi. Naba ïa kine baroh nga pan nga duwai ha ka kyrteng kaba thiang tam jong U Jisu. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa i khun samla i ba la pynsngew ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei pdeng jong ngi ha kane ka por. Bad i ba la ïalam ruh ïa ngi ïa ka ban pyndem ha ka jingduwai. To U Blei ka jingsuk un nang ïai kyrshan bor ïa ka jingim ka jong i na ka por sha ka por. Te ha kane ka por, shuwa ngin sa poi ha kawei pat ka bynta, kata ka long ban lum ïa ki jingainguh. Te katba ngi dang lum ïa ki jingainguh, ngi ïoh ïa ki jingrwai kyrpang na i Miss Ïasuklang Lyngdoh. Te katba ine i khun samla i nang pynkhreh ïa kane ka jingrwai kaba kyrpang bad ki volunteer jong ki group ki nang pynkhreh ruh ban lum ïa ki jingainguh, ngin ïa pdiang biang ïa ki jingshakri lyngba ka jingrwai kaba 223, na kaba thymmai bad na kaba khamrim. Kan ïaid ka gospel Blei shaphrang sha kylleng ka pyrthei, ban roi ban roi ha ka balang, mynsiem to ai ban trei. Kin mih bun hajar ba la pyllait na jingdum tliw ban im, na India ngi ban wan riewshait, ban ïaroh Nongpynim. Baroh lai tylli ki dkhot. To ngin ïa ïeng lang. Kan ïaid ka gospel Blei shaphrang sha kylleng ka pyrthei. Ban roi, ban roi ha ka balang, Mynsiem to ai ban tei. Kin mih bun hajar bla pyllait na jingdum tliw ban im. Na India ngi kin wan riewshait ban ïaroh Nongpynim. Ka jingput rupa Jubili kan sa wah ha ri khlaw. To wan u paidbah dang step hi, wat jingpynim bakhraw. Ka ïing ba kyntang Trai nangtei, pyndep ka ktien jingthoh. Te katba sah nongrim pyrthei, ngin sei ka jingïaroh. Jingduwai ki riewkhuid kin kiew kum jingainguh ba im. Jingïaroh Seion ai kin riew, jingkyrsoi u Mynsiem. Sha khyndiat hi ïa ka nynshem, itynnad kum ka sngi. Kin ïaroh jam ha ki jingtem, ka jingjop Kalbari. Te katba ngi nang lum ïa ki jingainguh, te ngin ïoh ïa kine ki jingrwai kyrpang. Ine i khun samla, ki volunteer sngewbha ba kin ïa mih ban lum ïa ki jingainguh. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa ka ban pyndep ban lum ïa ki jingainguh, nga sngewbha ban khot ïa iwei i rangbah, Master Michael Kharmuti, ha kaba yn shim ïa ka bynta ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Ka kyrteng jong ka jingrwai kaba ngan ai ha kane ka janmiet kaba mynta ka long Nga la hun ka mynsiem. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem. Ha jingeh nga ïeng ngam khuslai. Jinghun ka mynsiem da jingkmen nga ïai rwai, nga la hun ka mynsiem bad U Trai. La Soitan um ïehnoh jynjar ruh kiba. Nga mynsiem. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Pop jong nga uba u jingkmen bym la ong. Pop baroh ha dum ne ha sha. Ïa u nongpop kum nga u shah ïap ha diengphna. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Jingwan jong U Trai da jingngeit nga ïai ai. Long ba rben long lynti phyrnai. Turoi kan sawa bad Jisu un mih paw. Hooid shisha nga la hun bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Nga la hun ka mynsiem bad U Trai. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban ainguh kein ko Pa baieit, namar ka jingïeit, ka jingisynei bad ka jingdon ryngkat ka jong me ïa ngi lang baroh, ïa kaba me la pynlah kum ki khun ki jong me ba ngin don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, na ka bynta ban shakri, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, bad ruh ban ïalap ïa ka gospel ka jong me. Ngi ainguh kein ko Pa baieit, ïa kaba me pynlah ruh ïa ngi ba ngin ïa don lang ha kane ka por hapdeng jong kane ka jingshakri ka jong me, ka jong ngi, ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me kein ko Pa baieit, na ka bynta kane ka por, katba ngi dang don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, na ka bynta ban sngap ïa ka ktien ka jong me, ban rwai ïaroh lem bad ki jingrwai bad ki jingduwai. Ngi ainguh kein ko Pa baieit, ba ha kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me, hapdeng kane ka jingïalap ka jong ngi ïa me, ngi wanrah ruh ïa kine ki jingai kiba rit sha ka kam ka jong me. Ngi duwai kein ko Pa baieit ba men shim ban pynkyntang ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ha khmat ka jong me, ba kum ka balang, ha kaba pyndonkam ïa ki na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel ka jong me, bad ban pyndonkam ïa ki ha kiwei kiwei ki kam na ka bynta ka burom ka jong me, kin long kiba bit bad kiba roi kein ko Pa baieit, da ka jingkyrkhu na ka ksan tibor Blei ka jong me. Ngi duwai kyrpang kein ko Pa baieit lem ha kane ka por kaba kyrpang kein ko Pa baieit, ïa kaba ngin sa ïohsngew ruh ïa ka khubor jingïalap na u tymmen basan Aidien Nongsiej uba me la wanrah ha kane ka por. Kyrkhu kein ko Pa baieit na ka bynta kane ka khubor kaba ngin ïohsngew ha kane ka janmiet, bad don ryngkat lem ruh ïa la u jong shakri uban sa sam ïa kane ka khubor. Kyrkhu na ka bynta jong ngi kiba ïohsngew, kiba don ha kane ka janmiet, ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, bad kyrkhu ruh na ka bynta kito kiba ki bym lah ban ïadon hangne, hynrei kiba ïohsngew lyngba kane ka kor jingpynsawa bad kiwei kiwei ki kor jong kane ka juk kaba mynta. Kyrkhu haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, kan ym kut noh keiñ ko Pa ba ïeit, tang haba ngi ïohsngew ïa ka bad sngap, hynrei ngin shim bad pyndonkam ïa ki ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi duwai kyrpang keiñ ko Pa ba ïeit na ka bynta ka balang hangne hapoh Laitkse, kaba la pynbeit kyrpang ïa kane ka jingïaseng ïalap na ka bynta kane ka taïew hi baroh. Ngi duwai keiñ ko Pa ba ïeit ïa kaba men don ryngkat ïa ki miet kiba dang sah jong kane ka taïew, na ka bynta ban pyndep ïa kane ka jingïalap ïa ka ktien ka jong me. Don ryngkat ruh keiñ ko Pa ba ïeit lyngba kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri ïa me ha kane ka janmiet. Sngew ïa ka jingduwai ka jong u shakri, naba ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. To ha kane ka por ngi ïoh noh ïa ka jingpynbna. To ha kane ka por ngan pynsngew ïa ka program kaba ïadei bad ka janmiet kaba la shai, kata ka 14 tarik October 2021. Ka jingïaseng ïalap kan long ha ka jingpynkhreh da ka group kaba saw. Naduh ka por 6 baje haduh 6:30 ngin ïoh ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem hapoh ka jingïalam jong ka jingïaseng samla jong ka balang. Chairman ha kane ka jingïaseng Tymmen Basan D R Marngar. Ngin ïoh nongpule ba duwai Mister T W Lyngkhoi. Ngin ïoh ban lum ïa ki jingainguh. Bad katba dang lum ïa ki jingainguh, ngin ïoh ïa ka special number na i Mister Palei Wanban Shngaiñ Syiemlieh. Nongïalam Mister D H Wahlang. Ka jingainguh kaba ngi la ïoh ban lum mynnin ka janmiet, kata ka 12 tarik October 2021, ka long 2732 tyngka. Kane ka long ka jingpynbna kaba wan na ka komiti jong ka jingïaseng ïalap jong ka balang. Ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ka group kaba lai kaba pynkhreh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet, ngi don ban kyrpad ïa ki nongsharai jong ka balang, ki leader, ki assistant leader jong ki group, ba kin sngewbha ban ïa ap hadien ba la wai kane ka jingïaseng. Ki don katto katne ki jingpynbeit na ka bynta jong ngi kum ki nongsharai jong ka balang. Kine ki long ki jingpynbna ha kane ka por. Khublei shibun. Ngi sngew ïa ka ban ai khublei ïa i khun samla i ba la ai ïa kane ka jingrwai kaba kyrpang, kaba la pynum ïa ka mynsiem ka jong ngi kum ki bangeit. Ha kaba ngi dang shong ha kane ka ïing kaba kyntang bad shah shkor ïa ka jingthiang jong kane ka sur jingrwai. Te to U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi khun samla ha kaba phin nang roi nang san ban sakhi ïa ka kyrteng kaba donbor ka jong U Blei lyngba ki jingrwai. U Blei un ïoh ruh ban kyrkhu ïa i rangbah i ba la ïoh ïa ka ban pynkyntang ïa kine ki jingai ki jong ngi sha ka kam ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Te ki para bangeit ba ïeit baroh ha kane ka por, ha shuwa ba ngi sa ïoh ïa ka ban aiti noh ïa ka por kaba sah ha i tymmen basan ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, nga don katto katne ban pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong ngi lang kum ki para bangeit. Ka jingkhublei ïa ka group kaba lai, kaba la pynbit pynbiang ïa kiba bun ki jingdonkam ha kaba ïadei bad ki jingshakri Blei ha kane ka janmiet. U Blei u nang theh sei ïa ki jingkyrkhu ïa kane ka group ba kin nang roi nang san ha ki liang baroh ban shakri ïa U Blei. Ngi ai khublei ruh na ka bynta kine ïa ka jingïaseng samla kaba long ba ki sur jingrwai, ka jingrwai pynrhem mynsiem, kaba la ktik ïa ka dohnud ka jong ngi kum ki bangeit, kaba ngim sngew kwah ban shong ha ki jingïaseng haba ngi ïohsngew ïa ki jingrwai pynrhem mynsiem ki jong ki. U Blei ka jingsuk u nang ïalam ïa la ka jong ka jingïaseng samla na ka por sha ka por. Kumjuh ruh na ka bynta kine ki khun samla kiba ïarap ïa ka ban pynbit pynbiang lyngba kine ki kor ki bor, ha kaba kiwei pat ki para mynsiem ki lah ban ïashim bynta bad ngi kum ka balang lyngba ki jingshakri. Nga ai khublei ruh ïa phi ki para bangeit iwei pa iwei kiba la wan sha kane ka jingïaseng bad ynda la wai kane ka jingïaseng ha kaba ngin leit phai da ki jingsuk ki jingkmen, ha kaba ngin sa ïoh ban rah ruh ïa ki song kiba ngi dang ap khmih lynti ha kane ka por. Bad kumjuh na ka bynta jong phi ki para bangeit, ki para Khristan, ki paralok parajor ki bym lah ban ïadon ryngkat bad ngi, hynrei kiba ïohsngew lyngba kane ka tyndong jingsawa bad kiba ïoh ïa ka por ban peit lyngba kane ka YouTube channel kaba ka balang ngi la pynkhreh. Nga ai khublei ruh na ka bynta jong phi, U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi. Sa shisien pat ngam lah khlem da pynpaw biang sa shisien ïa ka jingpdiang sngewbha ïa i Tymmen Basan Aidi Nongsiej, i ba la pynkohnguh ïa ka jingkyrpad jong ngi ka balang lyngba ka jingïaseng ïalap. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki paralok jong i Tymmen Basan i ba synran lem ïa ki. Te ngi ngeit ynda la wai kane ka jingïaseng kin sa leit phai noh na kane ka balang ka jong ngi. Tymmen Basan bad ki paralok kiba synran lem ïa phi kum ka balang, ngi ai khublei kyrpang ïa phi ha kaba phin sa leit phai shibit ynda la wai kane ka jingïaseng. Ngi kyrmen bad ngi buhti ha U Blei ba U Blei un ïalam ïa ki lynti ïaid ki jong phi kumba u la ïalam ïa ka por kaba phi mih na ïing na ka balang bad poi suk ha kane ka balang ka jong ngi. Une u juh U Blei un bteng lynti ïa phi baroh ba phin poi suk poi saiñ ha ki ïing ki sem bad ha ka balang kaba phi don. U Blei ka jingsuk un ïai long ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem bad ka balang ka jong phi. Kum ka balang ngim don ei ei ïa ka ban ai na ka bynta ka jinglong la kloi bad ki jingbha sbun ka jong phi. Hynrei ngi buh ïa ki jingkyrkhu kyrdoh kum ka balang ba phin nang ïoh ïa ki jingkoit jingkhiah ba phi lah ban trei dep ïa ka kam kaba U Blei u la pynshet kum u nongsharai jong ka balang. Kine ki long ki kyntien jong ki jingai khublei bad ka jingkyrkhu kyrdoh jong ngi kum ka balang. Na ka bynta tymmen basan, ka ïing ka sem bad ka balang lem bad ki paralok. Te to U Blei ka jingsuk un ïai don ryngkat bad ngi lyngba ki jingshakri kiba dang sah jong ngi ha kane ka taïew. Te i tymmen basan in sa ïoh ïa ka ban shimti ïa kane ka por ïa ka ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi aiti ïa phi tymmen basan ïa ka por kaba sah haduh ban pynwai ïa kane ka jingïaseng. Te namar kata nga khot nga wer ïa ngi lang baroh ai ïa kane ka por kaba kordor ha kaba ngi ap kum ki khun sim ïa ka jingbam kaba dei biang ha kane ka janmiet lyngba i tymmen basan. Te ha kane ka por hashwa ba i tymmen basan i sa shimti noh ïa kane ka por kaba dang sah jong ka jingshakri ka jong ngi, to ngin ïashim bynta lang ïa ka jingrwai kaba 525 na kaba thymmai bad 10 na kaba khamrim. La ñiew ki khlur, la ñiew u shyiap, ka pop jong nga ka tam. Ka jingisynei jingmap U Blei kat kane ka pyndam. To ngin ïa ïeng lang baroh artylli. La ñiew ki khlur, la ñiew u shyiap, ka pop jong nga ka tam. Ka jingisynei jingmap U Blei kat kine ka pyndam. Jingkmen bakhraw ba tuid da jingaiei. Jingkmen bakhraw ha ka jingïeit ba U Blei. Manasseh, Paul bad Magdalene ki la ïoh map na me. Me kular ruh ban map ïa nga, A Trai ba isynei eh. Jingkmen bakhraw ba tuid da jingaiei. Jingkmen bakhraw ha ka jingïeit ba U Blei. I chairman ba ïalam ïa kane ka jingïaseng ba kyrpang jong ka balang ha kane ka janmiet. Secretary jong kane ka komiti jingïaseng ïalam. baroh ki nongsharai jong ka balang, ki dkhot ka komiti balang, ma phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, bad ki hep kiba don ha kane ka janmiet. Ha kaba sdang jong kane ka por nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam eh U Trai U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, uba la pynïoh ïa ngi ïa kane ka por kaba kordor ban ïalum lang ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ban tei ïa kane ka duwan, ban shakri, ban pyndonburom, ban ai ka jingïaroh ïa uta uba dei hok ban ïoh ïa ka jingpyndonburom. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh na ka bynta ka program komiti jong ka balang lyngba jong kane ka jingseng jingpynbeit jong ka group 3 mynta ka janmiet, ha kaba i Bah Sangriang i la phone lyngba i paralok jong i ba ithuh ithaw bha, te i dei ba la pynkyntang ka jingainguh ha kane ka janmiet. Ma nga ruh nga la shu pynkohnguh ïa lade ban wan bad ngi ïashem lang kumne kumba ngi long. Nga shu pdiang bad ngeit ba kiei kiei baroh ki long ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Haba nga don hangne nga don ka jingsngew rhem mynsiem, nga don ka jingsngew kmen ba kynjam mynsiem ban ïohi ïa phi ki para bangeit baroh jong ka balang, ha kaba phi ïadon kumne kumba phi long mynta. Toi la baroh ki jingtrei kam mission jingïalam ngi la sahkut mynta la katto katne por, namar kiei kiei kiba la jia shakhmat. Bad ha kajuh ka por nga sngew ban ïathuh ba nga sngewkmen ban ïohi ïa phi ba katne phi ïadon na ka bynta kane ka jingpynbeit kaba kyrpang ka balang, ka jingïaseng ïalap naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi U Trai ka ban sa wan. Ngeit skhem ba kiei kiei baroh ba phi thew kan long na ka bynta uta uba ngi ngeit, ngi shakri, ngi pyndonburom ïa ka kyrteng ka jong u. Naduh ba nga wan na ïing ryngkat bad kine ki arngut ki paralok samla, ki nongïalam jong ka jingseng samla balang, ngi la poi hangne bad haba ngi la don hangne nga la khmih lynti ïa iwei i paralok, la ngam tip, ngam shym ïoh ban ïakren shuh la kham slem. Namar ngi ïakhlad ha ka por ba i dang shitom, i Tymsan Y M Lyngdoh balang jong phi. Hynrei nga don ka jingsngewkmen ban ïohi ïa i ba i la lah ban wan, ba lehse i la lah ban trei ïa ka kam kumba ka dei ban long. Te ki dei ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Ba ar, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ba ka jingpoi jong ngi ha kane ka janmiet hangne ka la long ka khubor ïa ngi, ïa nga ba ïeng, ban ïohi ïa ka jingïaid shaphrang jong phi ki khun samla jong ka balang ha ka liang jong ka science and technology, ba phi la ïaid shakhmat. To U Blei ka jingsuk un nang kyrkhu ïa phi ba phin nang ïaid ryngkat bad ka jingstad kaba ngi hap ban update. Bad ma phi phi la ïalam shakhmat, bad lehse ngin sa nang ïabud kiwei kiwei bad ma ngi na shadien. Blei nang kyrkhu ïa phi, phin long ka nuksa kaba bha na ka bynta kiba bun. Ha kane ka janmiet, ka bynta na ka ktien jong U Blei ba kwah ban buh ban ïalam ha kane ka por kan long na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 62. Gospel u Lukas 22:62 ka dkhot. Shuwa ngan sa pule ïa kine ki kyntien, i chairman i la ong shuwa phin kren, to sngewbha sa da pynithuh ïa lade. Lada ngan ym kohnguh i la ong kam long kaba dei. Tang khyndiat eh, nga dei na ka balang Presbyterian Pyndeng Umïong, ka station Ïewlangsti, phi jia phi poi hangto. Nangta nga don ha skul ha Mairang Presbyterian Higher Secondary School. Ngi don arngut ki khun bad ki la ïaheh ïasan mynta. Kata ka long ka jingpynithuh na ka bynta ka jingïatreilang ha ka kam bad ba ngi don ha ka Mairang Presbytery. To ngin ïa shah shkor ïa kine ki kyntien kiba don ha kane ka dkhot 62, ka ong kumne. Te u Petros u la mih noh shabar bad u la lynñiar kthang eh. U Petros u la mih shabar bad u la lynñiar kthang eh. Nga pule tang ïa kine ki ar lain, katto katne kyntien ha kane ka dkhot kaba 62. Te u Petros u la mih noh shabar, bad u la lynñiar kthang eh. Kane ka dei ka jingjia ha kaba U Trai Jisu mynba u dang don ha kane ka pyrthei, katba u dang ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat, ban hikai, ban ïalap, bad ban pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, bad ïa kiba donkam ka jingïarap. Ha kum kata ka por katba u dang leh ïa kine ki kam bah, u ju kren bad saham ban ïathuh shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat jong u ha ka sngi kaba lai. Hynrei ki synran jong u bad kita ki paidbah kiba shahshkor kim shemphang, kim sngewthuh ei ei ruh em shaphang kata ka jingsaham, ka jingkren U Jisu ïa ki synran bad ïa ki paidbah. Ha kawei ka por u la khot kham hajan ïa u synran uba don hajan jong u man la ka sngi, bad uta u dei u Petros. U la ong kumne, Ko Simon, Simon, ha khmih u Soitan u la pan noh ïa phi ïa ka ban ïoh tai ïa phi kumba tai ïa u kew. Ong U Jisu ïa u Petros, ka dkhot 31. Petros u la ong ha kata ka por, Ko Trai, nga la kloi ban leit ryngkat bad me sha byndi bad sha ka jingïap ruh. Dkhot kaba 34. Ynda haba la kem ïa U Jisu lyngkot tang ban shu pynkynmaw, la ïalam ïa u sha ka ïing bishar jong u rangbah lyngdoh, bad la tian bishar ïa U Jisu ha kata ka por. Petros u la wan ban bud kham na jngai na jngai, ong ka ktien ka jong U Blei, u la poi ha phyllaw jong kata ka ïing u rangbah lyngdoh. Ha kata ka phyllaw, lehse ki la don ki briew kiba ïeng sha phyllaw, don kiba ïaid sha ka diang ka mon. Kawei na pdeng ki kynthei ka shakri ka la ong, Beit ha khmat u Petros, une ruh u long lem bad u, kaba mut me ruh me dei lem bad U Jisu. Petros u ong, Ko kynthei, ngam ithuh ïa u. Dkhot 57. Sa shiphang uwei u briew u la ong, Me ruh me long uwei na ki. Jubab Petros u ong, Ngam long. Ka dkhot kawei pat ka jingkylli kaba lai, ha ka dkhot kaba 59, sa shipor pat uwei u briew u la kren, kham u la kren skhem da shisha, une ruh u la long lem bad u. Sngap u Petros ba lai u ong, Ngam tip ei ei ba me ong. 59. Kumne, bad kumta ha kata ka por u syiar u la kynih, bad ha kaba u la phai bad peit sha katai ka kamra ba la buh, la tian bishar ïa U Jisu. U Jisu ha kum kata ka por ruh u la phai khmat sha phyllaw, u la ïohi ïa u Petros. Bad ha kum kata ka por la kynih u syiar lai sien. Ha kum kata ka por ynda la kynih u syiar, la pynpeit ïa ki khmat jong u Petros, la kat ïa ka dohnud u Petros, u la kynmaw lut ïa kiei kiei baroh. Jisu u ong, Men len ïa nga lai sien shuwa ban kynih u syiar. Kine ki dkhot kiba nga la pule ki ïathuh ïa ngi shakhmat. Men len ïa nga lai sien. Bad kumta u Petros ha kum kata ka por, haba la kat ïa kane ka dohnud jong u Petros, u la kynmaw lut ïa kiei kiei baroh. Ha kata ka por u la mih noh shabar bad u la lynñiar kthang eh. Kane ka dkhot kaba 62. Ïa kane ka jingjia ngi la ju pule na ka por sha ka por, khamtam ha ki jingïaseng Good Friday, ki jingpynkhreh ïa ka sngi ïashem ka jingsahnarphna ïa U Jisu. Ki paralok, ki parabangeit, kiba don ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, kiba don shabar na ka ïing ba kyntang ka jong U Blei, kiba lah ban shahshkor, ban sngap ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka janmiet nga kwah ban ïalam katto katne ki jinghikai na ka bynta jong ngi lang ha kane ka por. Kaba nyngkong, kiba la jied ki mad ïa ka jingïaleh jong ka jingim. Kiba la jied ki mad ïa ki jingïaleh jong ka jingim. Ma ngi baroh ngi long kiba la shah jied kyrpang, ngi long kiba don bok ban khot ïa lade ba ngi la long ki nongbud jong U Jisu, ngi la long ki Khristan, ngi la don ka kyrteng ha ka balang, ha ka register jong ka balang, ngi la ju long ki nongïatreilem ïa ka kam ka jong U Blei. La ka long ha ka balang, ka jingïaseng kynthei, ka jingïaseng samla, bad ha ki dorbar kiba pher bapher, ki komiti, ki jingïaseng kiba pher bapher, naduh ki jingïaseng district shaneng. Blei u la khot, u la jied ïa ngi ba ngin long ki dkhot jong ka balang, ban ïashim bynta lem, ban ïakit, ban ïabah ïa ki kam jong ka balang. Hynrei ha kum kane ka jingïaseng ïalap kaba kyrpang jong phi ka balang hangne ha Laitkse, ngi kwah ban pynkynmaw ïa kane kawei ka jingshisha, bad kata ka long, kiba la jied ki mad ïa ka jingïaleh jong ka jingim. Wat mut ba ngi la long Khristan ngin ym don shuh ka jingïaleh. Wat mut haba ngi la trei ka kam ka jong U Blei yn ym don ka jingïaleh. Hynrei uwei pa uwei u hap ban mad ïa kane ka dur jong ka jingïaleh, ka jingïaleh thma ha kane ka pyrthei. Bad hateng hateng ngi la sngew sator, ngi la sa khrai kine ki mat sohlah, ki khohsiew, ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad hateng hateng ka don ka por ba nga la sngew babe ba ngi long Khristan, nga la sngew babe ba ngi ïakit ïa ki kam jong ka balang, ki jingeh ki wan ki leit. Bad hynrei ngi ainguh ïa U Blei, um shym ïeh ïa ngi haba ngi hap ha kum kata ka por jong ka jingïaleh. Ha kane ka dkhot ba nga la pule, U Jisu u la ïathuh ba u Soitan u la wan ban pan na nga u kynrad jong me. Ong U Jisu ïa u Petros, Soitan u wan ha U Jisu, ko Kynrad, nga tip me, me long u Syiem jong ki syiem, me long u khun jong u David syiem, me long u khun jong U Blei, me la leh i kam ba, hynrei nga kyrpad, shah ïa nga, ngan leit ban tai ïa u Petros kumba tai ïa u kaw. Sha Laitkse ngeit don bun kiba dang nang ban tai khaw. U kba u hap ban her ban phet shadien, u khaw uba la khuid u hap ban leit shakhmat. Bad haduh katno ngi hap ban pynkhih ban pynshitom ïa u khaw bad ïa u kba, khnang ba ngi lah ban pynkhlad ïa kane ka jingtai. Bad ha kajuh ka por u Petros u la sngew ïa kane ka jingïathuh U Jisu ba u Soitan u donkam ïa me. Hynrei kaba phylla ngi ju pyrkhat ma ngi ki dkhot jong ka balang ba haba u Soitan u pan na U Blei, U Blei u dei ban mai, u dei ban tim, u dei ban kynhit ïa u Soitan. Hynrei U Jisu u shah ïa u Petros ban leit pynshoi bad ban tai kumba tai ïa u kew. Petros u don ha kti ha kjat man la ka sngi hajan ha syndah jong U Jisu. Hynrei u ïoh lad ban pynshoi ban tai ïa ka jingim jong u Petros. Kumta wat uta uba don hajan jong U Jisu u hap ban mad ïa ka jingeh bad ban len haduh lai sien. Na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei kiba la ngeit bad na ka bynta kibym pat ngeit ruh, Soitan u donkam u leit ha khmat jong U Blei, u leit ha khmat jong U Jisu, shah ngan leit ban pynshoi, shah ngan leit, ngan riam, ngan pah, ngan phon ïa kine ki khun jong me. Namar nga ïohi ba ki don ha syndah jong me man la ka sngi. Peit ïa ngi ki nongsharai jong ka balang ba me trei minot ïa ki kam jong ka balang. Peit ïa phi ki khun samla, phi minot ban rwai, phi minot ban kit ïa ki kam jong ka balang. To ngin kynmaw ha kane ka janmiet, Soitan u leit ha U Jisu ban pan bor, ban pynshoi ïa kine ki dkhot jong ka balang kiba kwah ban im bha, ban im miat, ban ïakit, ban ïalap ïa ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jingim ka jong ngi, uwei pa uwei ngi hap ban mad ïa kane ka jingïaleh. Uno uno u Khristan u dei ban mad ïa ka jingïaleh kaba shyrkhei ha ka jingim. Lada ka jingïaleh jong ngi kam don shuh. Kata ka jingim ka la bakla lypa. Kata ka jingim ka dei ka jingim ba ka jingjot ka la jan wan. Ka thma ka shyrkhei bha ïa ka jingim jong ngi ki Khristan. Kane ka pyrthei ka dei ka madan thma. Hangne ki don bun kiei kiei kiba ker sawdong ïa ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid, haba ngi trei, haba ngi don hangno hangno, kynmaw, hangta u don u nongpynshoi uba shyrkhei ïa ka jingim ka jong ngi. U Jisu u ïeit ïa ngi ba phi hap ban ïaleh ïa kane ka jingïaleh ha kane ka pyrthei. Namar kata, kum ki dkhot jong ka balang, kiba ïatrei, kiba kit ïa ka kam jong U Blei, kiba don ha syndah jong U Jisu, kiba minot ban wan sha ki jingïaseng, ngi hap ban kynmaw ba ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim kaba bun tang ki jingïaleh ha ka jingim ba man la ka sngi. Lada ym don jingïaleh ha kane ka madan thma, yn ym ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingim. Hangne ha Laitse ka pawnam bha ka jingïalehkai football ha kane ka madan hangne. Bun ki paralok ki la wer ïa nga ban leit sha Laitse ban peit ïa ka jingïalehkai football ba ka long standard bha hangne ha Laitse. Hynrei ngam pat ïoh lad ban leh kumta. Ha kane ka team ki dei ban don ki nongïalehkai football arliang bym lah. Bad kwah ban jop, hap ban ïakhun hangne ha ka madan football. Na pdeng kiba ïaleh tang kawei ka team kan jop. Yn ym lah ban jop baroh arliang. Tang kato kaba jop ki hap ban ïoh ïa ka cup lane ïa ka medal jong ka jingjop. Bad ki hap ban ïoh ïa ka pansngiat. Kata ka dei ka dur jong ka jingïaleh jong ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Katba nang jur ka jingïaleh, kata ka dei ka jingim kaba bha. Lada ym don jingïaleh, ka jingim ka la rem lypa. Bad ba ngi don ha ka liang jong u bymman. Ïano yn ïaleh, nga la don lypa ha ka side jong u bymman. Namar kata, kum ki dkhot jong ka balang, kiba la ngeit bad ki bym pat ngeit ruh, nga wer nga khot ïa phi ha kum kane ka janmiet ba ka jingim ka jong ngi ha ka pyrthei ka hap ban ïakynduh ïa ki jingïaleh ba man la ka sngi. Hynrei kaba sngewtynnat ka long, na ka bynta jong ngi ki Khristan, ngin ym ïaleh marwei. U don u nongkyrshan uba radbah, uba shan ïa ngi na shadien bad na shakhmat. Bad haba ngi ïaleh ryngkat bad U Jisu, ngi ngeit, ngi kyrmen ngin sa jop bad ngin sa ïoh ïa ka pansngiat jong ka jingim ha kata ka sngi kaba khadduh. Ka bynta kaba ar, kiba la jied ki len ïa la U Kynrad. Kiba la jied ki len ïa la U Kynrad, kaba mut ïa U Blei uba la thaw ïa phi bad ïa nga. Naduh ba ngi dang kha, ngi la wan sha ka pyrthei, la pynheh pynsan da i mei i pa ïa phi ïa nga, ïa ngi baroh lang. Ka don ka por ba i mei i pa, khamtam i mei, shait kylli, ynda ngi la sngewthuh, ngi la nang kren, kine ki hep ki barit, phi lah ban kynmaw sngap ïa kane. Shait kylli i mei ïa phi, katno phi ïeit ïa nga kong kong bah bah? Katno phi ïeit ïa nga khun? Katno mynsiem jong nga phi ïeit ïa nga? Bad phim lah ban thew ïa kata, phi pynpiar ïa kane ka kti, katne nga ïeit ïa phi ko mei ko pa. Kumta nang heh nang san, nang poi sha kyrdan jinglong khynnah samla, samla rangbah, bad kumta ter ter. Katba ngi nang poi sha ki kyrdan, ki snem kiba nang heh, ngi nang kham jngai khyndiat khyndiat na i mei i pa. Ha ka por ba dang kham rit, ngi don hajan hapdeng jong i mei i pa. Ynda ngi la sdang san, ngi la sdang ban phet kham jngai, bad teng teng ngi ïakynduh tang ha ki khep ki khep kiba donkam ïa i mei ïa i pa. Kane ka pateng kaba ngi im, wat ma ngi hangne ha Meghalaya, ka ri ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ka ri Khristan, ka la sdang rung kane ka jinghikai na ri sepngi ba ki khun kiba la 18 snem ki la sngewthuh, ki la shai. La phi la shongkurim ne phim pat shongkurim, dei ban mih noh na ïing, dei ban shong ha la ïing. Phi la shai, phi la stad, phi la sngewthuh, phi la ïoh kam ne ym pat ïoh kam, phi hap ban shong noh la ka jong ka ïing. Namar phi la sngewthuh ban trei ban kamai, phi la sngewthuh ruh ban shakri ïa U Blei. Uwei u nongsharai jong ka balang, ha ka por ngi ïa bam ja, i ong kumne, ko tymmen basan ba dang kham khynnah. I ong nga la fail, nga la rem. Ngam sngewthuh ïa ka jingong te tymmen basan rangbah. I ong nga la fail, nga la rem. Nga ong phi mut ban ong kumno tymmen basan. I ong nga la rem. Naduh na la ïing. Kumno ngan ïeng, kumno ngan kit ngan trei ïa ki kam jong ka balang. Nga ong ani tymmen basan ngam sngewthuh. I pynshai biang i ong peit tymmen basan kumne. Mynta la jyndon katto katne bnai, la dei ban weng noh ïa i khun jong nga iba 25 snem. Khun samla, i duh duh, khun khadduh jong ka ïing. Nga ong balei mo tymmen basan. Nga ong don kano kano ka daw ka jingbakla. I ong don kano kano ka jingbakla. I minot ban duwai, ban pule ka ktien ka jong U Blei. Hynrei la shong pher baroh. Ong to tymmen basan. I ong nga hap ban pdiang ïa kaei kaba ka balang ka pynbeit. Bad i ong sngewbha ban weng noh ïa nga na ka balang. Tang ba ngan nang ïai shakri, ngan ïai duwai ha U Blei. Ong ita i duh duh ïa i kpa tymmen basan. I ong haba nga phah ba in leit college ha Shillong. I la sah kumba lai saw snem ha Shillong. Ynda la poi hangtei ki ïoh ita ki jinghikai kiba khraw. Ba ynda phi la san phi la rangbah, ai khublei noh ïa i mei i pa. Namar phi la sngewthuh ïa la ka jong ka jingim, phi la sngewthuh kumno ban shakri ïa U Blei. I mei i pa in ym lah ban ïalam ïa phi sha U Blei. I mei i pa in ym lah ban ïalam ïa phi sha bneng. Dei ma phi da lade ïa lade. I ong weng noh na kane ka balang, ngan rung noh ha kane kawei pat ka balang. Bad hangta ngan ïai shakri ïa U Blei. Bad hap ban kohnguh ban pyndep na ka liang jong ka balang. La leit ki nongsharai jong ka balang, la leit ki pastor ban ïasyllok, im pdiang. I ong sngewbha ban weng noh ïa nga. Namar nga ïai shakri ïa u juh U Blei uba ma phi phi shakri. Katkum ka riti pynïaid balang ka jong ngi, ka balang Presbyterian, hap ban leh kumta. Kane keiñ ka dei ka dur jong ka jingim jong ngi. Katba ngi nang san, ngi nang heh, ngi nang rangbah, ngi nang jngai na i mei i pa. Bad ki don bun ki khep kiba ngi len wat ïa ka kyrteng i mei i pa. Ngi len ïa ka kyrteng la jong ba ngi la dei ki Khristan, ngi dei ki dkhot jong ka balang. Petros u len ïa U Jisu u ong, ngam ithuh, ngam tip u long uei. U la bud ïa U Jisu lynter taid. U la ïarap, u la leh bun ki kam bah. Hynrei u len ïa ka kyrteng jong u Kynrad jong u. Kane ka juk kaba ngi im ha kine ki sngi ki por kiba mynta, ym dei shuh tang ki bym pat ngeit, ma ngi kiba la ngeit ngim sngewthuh kumno ngi len ïa ka kyrteng ka jong U Trai. To ngin phai dien ha kane ka janmiet, ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi, ha shnong ha thaw, ha ki lyngkha ki risa, ha ïew, ha station, ha Shillong, hangno hangno kaba ngi don. Kumno ka dur jingïaid lynti jong ngi kiba la san kiba la rangbah, ma ngi kiba la sngewthuh ngi la shemphang. Ki don bun ki por kiba ngi len ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ki bym pat ngeit ki peit sha ngi kiba la ngeit. Ki bym pat pdiang ïa U Jisu ki peit sha ngi kiba la ngeit, kiba la shakri, kiba la ïalam ïa U Jisu. Don ki khep kiba ngi len ïa ka kyrteng jong U Trai. Hateng hateng ngim don jingïapher bad kane ka pyrthei. Ngi long katjuh, ngi phong ïa ki juh ki jaiñ jong kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla jong ka pyrthei. Uwei u rangbah u kit khongdung ïa ka jingkit shane shadien lai snem, ïatrei, ïakit, ïabah ïa ki kam jong ka balang shakhmat. Ha ka snem kaba saw shiteng, im lah kit shuh ïa kata ka jingkit kaba khia. I wan sha ka balang, i shim ïa u khulom ka kot sada, I ong ngam lah ban kit shuh ïa kane ka jingkit ka pop ka jong nga. Weng noh ïa nga na ka balang, ong uta u paralok uba ngi ithuh ithaw bha. Weng noh ïa nga ka balang, i khun i jong nga i la heh i la san. 4 snem tam ngi kit khongdung ïa ka pop ha ka jingim ka jong ngi. Ngi len ïa ka kyrteng kaba khuid jong uta uba khuid, uba ngi shakri, ngi pyndonburom ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Sa kawei ka longkmie ka ong kumne, ha ka jingkren nga sngap katba i dang kren na ka pulpit. I ong nga shem shitom, nga la thait, ngam sngew ïoh bor ban ïa kit ïa ki kam jong ka balang, ka jingïaseng kynthei. Namar ki khun jong nga ki pynjah burom ïa ka ïing ka sem. Kita ki dei ki sentence jong ka longkmie haba ka kren na ka pulpit. Ngam ïoh bor, nga tlot ban kit ïa ki kam jong ka jingïaseng kynthei. Namar ki khun jong nga ki pynjah burom ïa ka ïing ïa ka sem. Kita kim dei kiba la jied, kita kim dei ma ki dkhot jong ka balang. Ka kmie ka ïathuh da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Kumno kane ka jingjia ka pynphalang jingmut ïa ngi ki dkhot jong ka balang, ïa ngi kiba la ngeit, ïa ngi kiba poi ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Na ka bynta jong phi kibym ïoh lad ban wan sha ïing mane, hato kam dei ma ba ngin phai dien ïa kine ki sngi ki snem ki por kiba leit baroh? Ïoh don ba nga len, ïoh don ba nga kit ïa kane ka jingkit ka pop ha ka jingim ba man la ka sngi. Kynmaw, ka pop kan sa lap ïa ngi ha ka sngi kaba biang. Ynda la pynpeit ïa ki khmat ba kynja mynsiem, ynda la plie ïa ka dohnud ka jong ngi, ngin sa ïohi lut ïa ki pop ha ka jingim ka jong ngi. Ym don uwei uba hok, baroh ngi la leh pop. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin ïeit ngin phai, ngin peit da ki khmat kiba kynja mynsiem ïa la ka jong ka jingim, hangno hangno ha kaba ngi don. Kiba don ka dur jingriewblei, hynrei ki len ïa ka bor jong ka. Korinth ba ar, 3, ka lynnong dkhot kaba 5. Kiba don ïa ka dur jinglong riewblei, hynrei ki len ïa ka bor jong ka. Kane ka long kaba ma bad kaba shyrkhei ïa ngi ki dkhot jong ka balang, ba lada ki ïohi ïa ka jingim ka jong ngi, ngi len shisha ïa ka kyrteng jong U Jisu. Kynmaw, kin ym treh ban bud ban phai ban kylla kaba mut, namar ka jingim ka jong ngi kiba la ngeit bad kibym pat ngeit ka long katjuh. Namar kata kane ka janmiet, kane ka jingjia ïa u Petros ha khmat jong U Jisu ka pynkynmaw ïa ngi ha kane ka janmiet. To ngin phai, wat ma phi ki samla kiba dang rit, ki samla kiba la kham heh, haba phi don ha ki kam, ha ki office sorkar, ha ki skul ki college, hangno hangno phi pule phi trei. To ngin phai, ïoh don ei ei kaba nga len ïa ka kyrteng jong U Kynrad. Ka dei kata ka por kaba phi sngewthuh ba dei ban phai noh, ban ïehnoh noh ïa kita ki jingmlien baroh, bad ba ngin leit ha khmat jong U Blei kumba ngi long, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmap ei na uta uba la wan ban ai ïa ka jingpynim. Ka bynta kaba khatduh, ba kata ka long, ïasuk noh bad U Blei, te ngin mad ïa ki jingkmen bymjukut. Ka jingim jong ngi baroh, mano mano shimet, ha ïing ha sem, ka shnong ka thaw, ka balang ka ri ka jaitbynriew, ngi wad ïa ka jingsuk. Ngi ïatrei shitom ban ïoh ïa ka jingsuk. La ka long ka jingsuk ba kynja doh, ne khamtam ka jingsuk kaba kynja mynsiem. Ki jingeh ki wan, ki leit, ki mih biang, ki wan phai biang. Bad ka long kumta, ki jingeh, ki jingjynjar ki wan hateng hateng, ki dei namar ka jingleh jong ngi ki briew. Ha ka jingshah U Blei u la thaw ïa ngi ha ka jinglong janai da ka kti Blei. Bad u khmih lynti ba kita kiba la thaw da ka kti Blei kin pyndon burom ïa ka kyrteng jong u. Hynrei U Blei haba u phai bad sha ka, u phai u peit sha kane ka pyrthei. Don ka por lehse wat U Blei u la babe ba u thaw ïa une u bynriew ha kane ka pyrthei. U thaw ïa nga, u thaw ïa phi. U la babe namar ngim shym poi kumba u khmih lynti ba ngi dei ban leh. Ka jingsarong, ka jingawria bad ka jingmane blei thaw ha ka jingim ka jong ngi ka pynlong ïa U Blei ba un bitar. Bad mynta u sngap, u peit bishar, u sngap jar. Bad ynda la dei ka por ngi hap ban mad ïa ki jingjynjar, ïa ki jingkordit. Bad kata ka dei kaba kut jong ka jingim jong ngi. Ki jingeh kiba ngi mad ha kine ki sngi ki por ngim lah ban ong. Hynrei katkum ki dak ki shin ka long, ka dei ïa ngi ba ngin kham pynjanai ïa ka jingim haba ngi im man la ka sngi. Ngi dei ban wan hajan jong U Blei, ngi dei ban wan ha kjat jong ka diengphna ban ïasuk bad U Blei ha ka jingim jong ngi shimet shimet, khnang ba ngin ïoh ban lait phar na kane ka kti jong u bymman, bad ba ngin ïoh lait na ka pop, khnang ba ngin ïoh ïa ka jingsuk kaba rung mynsiem bakhuid. Haba ngi wan ban aiti ïa lade sha U Blei, haba ngi wan da ka jingngeit ha khmat jong u, hangno hangno ba phi don marwei, ha ïing, ha sem, ha kamra thiah, ha kamra khreh kot, ha ka kamra ba ngi trei, phi wan da ka jingngeit ban ïasuk bad uta, phin ïoh ïa ka jingsuk, ba kata ka jingkular jong u kan ym kylla lano lano ruh. U Blei un kyrkhu un ai bor ïa ngi kum ka balang baroh kawei, kum kiba la jied kyrpang, kiba ïaid hajan jong u Kynrad, kaba ngi bud man la ka sngi ïa u Kynrad u jong ngi. U khmih lynti ïa ngi ba ngin long ki nongjop ha ka jingïaleh jong ka jingim. U khmih lynti ba ngin ym len shuh ïa ka kyrteng ka jong u. Bad u khmih lynti ba ngin phla, ngin ïathuh, ngin ïasuk noh bad uta uba la thaw, khnang ba ngin ïoh mad ïa kata ka jingsuk kaba u la tyngkai ban ai ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. To U Blei un kyrkhu un ai bor ïa phi ka balang ba phin nang ïaid da ka bor ban ïathuh ban ïalam na ka bynta ka kyrteng jong u ha ka pyrthei, la ka long ha shnong ha thaw, la ka long hangno hangno kaba ngi don. Khnang ba kiwei kin tip ba ngi long shisha kiba la shah jied kyrpang ban long ki nongbud jong u Jisu, bad u khmih lynti ba ngin pyndonburom ïa u ha ka jingim kaba man la ka sngi. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh, bad na ka bynta kiba shahshkor ïa kane ka khubor ka ktien ka jong U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ha kane ka por ngin ïa rwai, ngin pynwai ïa kane ka jingïaseng da ka jingrwai kaba 547. Ka jingrwai kaba 547. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai. Hadien ka buh jingduwai bad ban ai ruh ïa ka jingkyrkhu pynduwai. To ngin ïa ngin rwai ka jingrwai kaba 547. Ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai, uba la map ïa nga, ban burom ïa ka ktien buaid bad ïa ka diengphna. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. Jisu U Trai, nga ithuh bha, ha U nga shaniah ruh. Bun ym pynlehraiñ kum ïa nga, ba kyrmen skhem ha U. nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. Kum la ka khet ka ktien ka skhem ïa kaba u la smai, te nga la ngeit ba ngan ym rem ha ka sngi jong U Trai. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. U Trai un phla ïa nga, un ong ha khmat jong u, ko Pa, ba ha ka Salem ngan ïoh shong ha ïing ba la khreh ïa nga. Ha U Khrist, ha U Khrist, nga la lait na ka pop, bad ka jingkit jong nga phar ka la duh. Ha ka diengphna nga la ïeng, nga la jop, te mynta ngan kmen junom shuh. Ngin ïa duwai. A U Blei uba U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi da ainguh eh ïa me ko Kynrad babha, namar ka jingïeit ba ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi, ha kaba me la wanrah ïa ngi ko Kynrad ha kine ki lai tylli ki miet ïa ki khun jong ka balang hangne na ka bynta ba ngin ïoh ban shahshkor ban sngap ïa ka ktien ka jong me Kynrad. Ngi ngeit skhem ngi la ïoh shibun ki jingbam kiba kynja mynsiem ha kine ki lai tylli ki miet. Ha kaba ha kane ka miet kaba mynta ruh Kynrad, ngi la kyrpad ïa me ba men sngewbha ban kyrkhu ïa u symbai ka ktien jong me, ïa kaba me la bet lyngba i Tymmen Basan I.D. Nongsiej. A Trai uba U Blei, to ïarap ïa ngi kumba ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong me, ba ngin ym len ïa me hangno hangno ha kaba ngi don bad ïa kano kano ka kam kaba ngi leh ha ka jingim. Ngi dei ïa kaban phla bad ngi dei ïa kaban ïasuk noh bad me keiñ Trai naduh kane ka miet kaba mynta hi. A Kynrad babha, ngi da kyrpad ruh ïa kaba men sngewbha ban nang kyrkhu, ban nang ïalam ïa la u jong u shakri, ha kaba hangno hangno ha kaba un ïeng na ka bynta ka kyrteng ka jong me, kan long ka burom kaba khraw na ka bynta ka kyrteng kaba im bad kaba donbor ka jong me hi Kynrad. Ngi duwai ngi kyrpad ba men sngewbha ïa kaban kyrkhu lang ïa ngi baroh ha kane ka janmiet, ha kaba hadien katto katne por ngin sa ïa mih noh na kane ka ïing kaba kyntang. Bad kumne hi ha kaba wai noh, a to da ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa na kiba bymjukut, lem bad ka jingïasyllok bad pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine ki lai ha uwei U Blei kin da long ryngkat bad ngi kum ki khun jong ka balang hangne, hooid ha ki ïing ki sem kumjuh ruh bad ki para bangeit ki jong ngi kiba don ha kylleng ka pyrthei, kiba ïanguh kiba ïadem ïa kajuh ka kyrteng jong me ha kane ka khyllipmat, naduh mynta bad shaduh bymjukut. Amen.